Kadai ka khlipmat ka bakongsan ha ka bala jet ye ki arngut ki officer sipai kenthe ban batai bania ye ka jingle ther nam ding ye ki kitem le no de ki sipai India ya ka bala le ha ka steps nia ka hnyo tri ujamang arajar arpusan kini ki officer ki kinthop ye ka wing commander ka Vayomika Singh pat ka colonel Sofia Qureshi bala lam khmat shwa ye ka jing batai halor ka jingle ther nam ding ye Vikram Marsri ubade foreign secretary kini ki officer sipai ki bala batai bania shaphang kate ka senjam le ther nam ding ha ka bakila ong bakade ki jubab ke India ki le no ki bala siat yap ya arpo hundrengut ki bre ha pahalgam managa arpo artrik yong arajar arpusan kila pentip bagi sipai India kila ther nam ding ya khandai tri ki kitem le no bat pen pra ya ki kum ka jing kedia ya ki botlom le no hari Pakistan bat ki jaka bala kurup de kategori ba marjan ka jingjit ki tiki officer sipai kenthei ban batai bania ru kadon la ka daw kata ka bakdo amtang ye ka thong kari India ban penkut ki kamle no henry ban buram ru ki longkmi ki bala du ya la ki kurim jongki ha ka jingjia ha pahalgam Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya